Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te kine ki dei ki sngi kiba ngi donkam bha ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Namar u prophet Amos haba u thoh, u pynkynmaw ïa kiba ngeit ha kine ki sngi ba ka lah ban poi ka por ha kaba kan ym don ka lad ka ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar balei? Kino ki jingjia kiban pynlong ha kum kata ka por da ki briew ba ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei ruh kin ym ïoh shuh. Te ngi dang ïoh ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei ha kine ki sngi kiba ki jingjia kiba bun kiba ngi ïohi ha ki kot khubor, ngi ïohi ha ki news channel, ba ngi ïohsngew na ki briew kiba bun ki rukom ki jingjia kiba ha kine ki sngi ruh ngi shem ka jingeh kum ki shakri jong U Trai ba ngin ïoh ka jingïaseng ban kren ha ki ïingmane, namar ba haduh mynta hi ym pat lah ba ngin rung sha ki ïingmane ban ai ka jingshakri ïa ki briew kiba wan ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei bad ban ïoh ka jingduwai. Te kum kane ka por kaba ngi im, ka long ka lad ka kabu kaba khraw tam ba ngi ïoh pat kum ki shakri jong U Trai ban wan sha ïing ki sem jong phi lyngba ka jingpynïaid ba stad jong U Blei ha kine ki sngi kiba ngi ong ki online service, lane ki jingïalap kiba wan lyngba ka social media, ne lah ban ong kiba la buh kyrpang ha ki YouTube. Te kane ka long kawei pat ka por kaba ngi hap ban pyrkhat bha ba kum ki briew kiba ngi shakri U Blei baroh shi katta, ngim pat ju mad ïa kiei kiei kiba jia ha kine ki sngi ba ngi im. Bad na bynta kito baroh kiba leh sting ka jingim jong u mynsiem, kane ka por ngin pyrkhat janai ka jingïadei jong phi bad U Blei. Te kane ruh nga khubor kito kiba ym pat tip ïa U Trai, kiba donkam ban ïoh jingshai na bynta ka jingpynim jong U Trai Jisu Khrist, ba ma phi ruh lah ban tip shuh shuh shaphang ka jingsiewspah ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te ka Baibl ka ïathuh ha ka ktien ka jong U Blei, ka shithi ba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot ba 8, ba jingpynpaw U Trai Jisu ka long ba un wan ban pynjot noh ki kam jong u Soitan baroh. Te mynta shaei phin peit? La ka long phin peit sha jngai ne sha jan, ne wat sha nah jong ngi ruh, ngi shibun ki kam bymman kiba pynlyngngoh, ba pynkyndit ïa ki jingjia bapher bapher. Te kum kane ka por pat ïoh sa kane ka jingwan, ka long ka jingtynjuh ha kawei ka liang, ha kawei pat ka liang ka long ka jingpynkyndit bynriew, ngin pyrkhat ba da phi la jngai noh na U Blei, ba phi la jngai shisha na ïing jong U Blei, ne phim tip ïa U Blei, ba phin phai kein ban mad ka jingpynthymmai jong U Trai Jisu Khrist. Namar la pynpaw U Jisu, ong ha kane ka ktien jong U Blei, ba un pynjot noh ki kam Soitan baroh. Te ngam tip kaei ki kam jong u Soitan kiba u la thiah la khum ïa phi ha kine ki por la leit baroh par ha kine ki sngi. La ban dei ki kam kiba phi leh kiba mihap ha ka ktien jong U Blei. La ban dei ki kam kiba phi la tip im im ba kane kam long ka kam ba ngan leh, ne kane kam long ka jingim ba nga ngan leh, ne ba ngan ïaid. Hynrei phim kohnguh ïa kata ka jingsngew ba hapoh jong phi, bad phi ïaid la ka jong ka mon, la ka jong ka pyrthei. Bad ba kum kine ki por ki poi mynta pat, ka long pynkynriah thiah ka jong U Blei, ka wake up call ka jong U Blei hi ïa phi, ba phin pyrkhat kein ban pynbeit la ka jong ka jingim bad U Trai Jisu Khrist. Te ïa phi ruh ki shah teh ha kane ka por, ka la long ki shah teh ha ki bor ka pop, ne ki bor ba sniew. Kane ka por kaba phi ïoh lad ba phin ïoh ka jingpyllait lyngba U Trai Jisu. U Trai Jisu u dep kren ha ka ktien jong u ha ki gospel ba ka jingshisha haba phi ithuh ïa ka, kan pyllait ïa phi. Kaei ka jingshisha? Haba U Jisu u duwai ha ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong 17 dkhot 17, u duwai, u ong ba ka ktien jong me ka long ka jingshisha. Kata ka mut, haba ngi tip ïa ka jingshisha, ïa ka ktien jong U Blei, ka jingshisha ka ktien jong U Blei kan pyllait ïa ngi. Ka ban ïoh ka jingshah ban ha ki bor ka jingdum kiba har rukom, ba ym sngewthuh shuh Phin leh kumno, phin pyrshang bun bun sien. La balei ka jingim kaba la ïaid kynriang, la ïeh wai la jong ka family jong phi, ka long ïalong seng phi. Ne phi la im ka jingim kaba thok, kaba shukor, ha ka liang ka jingshakri ka jong phi, ha kano ka kam, ba phi la ngop, ha kam bamsap, ne kam thala ruh. U Blei u don ka lad ban ai phi, phi lah ban phai pat sha kane ka sngi. Lyngba ka ktien U Blei phi ïohsngew, ka ktien U Blei kan pyllait ïa phi. Ka jingshisha ka ktien U Blei ka wanrah ïa ka jingshai ha ka jingim ka jong ki ba pdiang ïa ka. Ba ka ktien U Blei ka long kata ka sharak kaba ai ka jingshai ïa ki lyndiain ki jong ngi. Te mynta haba ïohsngew ïa ka ktien U Blei nga kwah ba phin tip ba U Jisu u la phah da U Blei ban pyllait ïa ki briew ba shah dei sha kum ki bor jingdum baroh phar. Te mynta haba ngi peit ïa ki ba jia hapoh ka kper Eden, ha kitab Genesis, haba U Blei u la thaw ïa ka pyrthei, u la thaw ïa u briew, u la thaw ïa ka briew. Kine ki bym kohnguh ïa U Blei ki la pynngat ïa ka pyrthei kan ngat ha ka jingshah, kata ka jingtim ka jong U Blei ba ka pop ka la rung. Haba ki la kohnguh ïa ka jingpynshoi ba u Soitan u la wan ha ka dur jong u bseiñ. Hynrei U Trai pat um shym la ïehnoh ïa u briew ba un jot, ne ka briew ne ki briew kin jot kumto. U la kren lyngba hangto ba sa don u nongpynim ban wan, nongsiewspah, ban pyllait ïa ki briew na ki bor ka jingdum baroh. Te U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. U ong kumno ha Gospel jong u Ïoannis ka lynnong 10 dkhot ba 10. U Jisu u ong ba u Soitan u wan ban tuh, u wan ban pynïap, u wan ban pynjot. Hynrei u ong nga la wan ba phin ïoh ka jingim, ka jingim ba kyrhai de. Ka jingim kaba U Jisu u lah ban ai ka long ka jingim kaba thymmai. Namar ka jingim ka jong mynsiem jong phi, ka jingim kaba thymmai, namar ka jingim phi man la ka sngi. Ba ha U Jisu phi lah ban shem ïa kata ka jingim kaba thymmai. Ba ha U Jisu haba phi la pdiang ïa u, phin pdiang ïa u ha kane ka sngi ne ka por phi pdiang ïa u, phin mad ïa ka jingim ba thymmai U Trai Jisu, ba ka jingpyllait U Trai Jisu na ki bor jingdum baroh phar. La pynshai te ki bun ki jingim lehse kaba thala ha ka jingngop ha ka kiad, ha ki drugs, ki mynsiem pher pher, ha ka jingthok, ka jingshukor, ha ki bun ki kam ki jam kiba ma phi phi sngewthuh, ka jingtip lem jong phi ka kren ïa phi barabor ba phim lah ban ïaid kum ki lynti, phi kwah ban lait hynrei phim tip kumno pat leh. Te nga khubor kaba ai phi kata ka jingkdew ka lynti, ba ka don ka lad ka lynti keiñ ba phi lah ban phai sha U Trai Jisu. Namar ka kamram ka jong U Jisu ba wan na pyrthei hi ka long wan ban ïalap ïa ka gospel, ka hima, ka jingpynim kaba wan lyngba ka jingsiewspah jong u ha Kalbari. Ba U Jisu u ïap ha Kalbari, da arngut ki nongtuh, uwei sha kadiang, uwei sha kamon. Te uwei na ki u la kyntait ïa ka jingsiewspah jong U Trai Jisu kaba u lah ban ai u. Uwei pat u la pdiang ha ka khyllipmat ba khatduh, u la mad ka jingpynim jong U Trai Jisu. Te ma phi ruh phi ïoh ka lad ha kane ka sngi ba phin kyntait ne ban pdiang ïa ka jingsiewspah jong U Trai Jisu. U Jisu u wan pynsiewspah ïa ngi na kane ka jingtim jong ka pop baroh. Kumba thoh u Paul sha ki bangeit hapoh Galatia, ka lynnong ba 3, ka 13, 14. U Jisu u wan ban siewspah noh ïa ngi na ka jingtim hukum. Kane ka jingtim hukum ka kynthup ïa ka pop bad ïa ki bor jingdum baroh ki wan rah ryngkat ïa ki jingpang shitom, jingïun jingkhrew, jingduk jingkyrduh bad kiwei kiwei. Kiba ha kane ka por lehse phi ïaksaid halor kine bynta baroh phar. Ba lah ban long ruh ba don ki por hi pyrkhat kumno phin lait na kine kiei. Ïa tip ba kane ka sngi dei khubor long ba phi lah ban lait na ki, phin phai sha U Trai Jisu kum u nongsiewspah jong phi. Lah ban long ruh phi dei u bangeit, phi dei ka bangeit, phi dei ka bangeit. Phi khia na ki bahaïing hasem phi kiba la ngop ha kine kiei baroh phar. Ïa to tip ba ka jingduwai jong phi ka long ka jingduwai kaba don ka bor. U Blei u tip kumno ban shna ban pynïaid ka jingim jong ki briew. Te u don u Mynsiem Bakhuid ba U Jisu u la phah ha ka sngi Pentekost. U la don haduh kine ki sngi mynta. Une u Mynsiem Bakhuid barabor u trei ma ka ktien phareng behind the scene. Kaei phim i, bad kaei ba lehse da ki khmat phim lah ban i, phim lah ban sngew da ki sngew jong phi. Ne phim tip kumno u trei. Ne phi duwai, phi buh jingduwai ïa uno uno, kano kano, kino kino, kam pher, lei la jngai kano kano, haba ïa sik ngan phai pat keiñ. Don ka jingngeit sha U Trai ba kin ïoh ka jingpynim siewspah U Trai Jisu. Lehse ki long ki briew ba jngai na U Blei, ki bym tip ei ruh U Blei. Phi khia ïa ki, ki dei kiba ïeit ba thoiñ ïa phi, bahaïing hasem phi. Phi ki mei ki kpa, phi lah ban khia ïa ki khun ki jong phi. Ïa ki khun lah ban khia ïa ki mei ki kpa ki jong phi. Ne phi lah ban khia na kita kiba wan ban shong ha ka ïing sem jong phi. Ne phi lah ban khia ha ki bynta phi khia kiba noh ka rta ki khun ki ksiew ki jong phi. Bad phi khia na kiba ïeit ba thoiñ jong ka por ruh phi khia na ki mane ma pa phi ki thaw ki paralok parajor ïa phi baroh. Ngi to tip ka jingduwai phi kam long hanei kein. Ïai duwai. Ha U Jisu U Blei un ktah ïa ki, un rah la ka jingshai. Ba kumno ruh kumno U Blei un ktah kein ïa ka jingim ka jong ki. Na kawei ka por ka por ngi shu bun ki jingphla kiba ka bor jingduwai ka pynkylla lut ïa ki baroh phar ha ka jingim jong u briew, jong ka briew, jong ki briew. Ba kin mad ka jingim bathymmai jong U Trai Jisu. Ma U Jisu u la wan sha pyrthei, wan, u ong nga khlem wan ban pynrem. Rah jingpynrem ka pyrthei. U Jisu wan ban leh kumno ba u Mynsiem Bakhuid, wan ban pynkynduh. Ban pynkynduh shaphang ka pop, ka hok bad ka jingbishar. To tip pat haba phi phai sha U Trai Jisu, ka don ka lad, ka don lynti ban ong mynne ba phi lah ban lait kein. Te ma phi ba duwai na kiba ïeit ba thoiñ kiba phi khia baroh, U Trai un sa ktah kein ïa ki ha kawei ka sngi. Ïai duwai, wat sangeh noh, ïai duwai, ïai duwai, ïai duwai. Bad kyrpad ha U Blei namar ba phin ïasaid kyrpang namar jong kine ki mynsiem ba phi khia, lah ban phai sha U Trai. Bad ma phi pat, lehse phi sngew khia la jong ka jingim. Phi sngew ba ka jingim phi kam ïadei bad ka ktien jong U Blei. Phi sngewthuh ba kane ka ïing phi ngop mynta ka lam na ka kiad, ne ki drugs, lane ki kam thala, ki kam awria, kam jaboh jabai, kam thok kam shukor, kam bamsap, bad shibun kiei kiei, phi sngew kam ai jingsuk ïa phi. Te to tip ba ka lynti kein ha kane ka sngi ka phi lah ban phai sha U Trai Jisu. Ma U Jisu wan kumno la ïathuh mynne, ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, lynnong ba 3 dkhot ba 8. Wan pynjot noh ïa ki buit bad ki bor bad kita ki shang khwai u Soitan baroh ha ka jingim jong u briew, ka briew, ka briew baroh. Te U Jisu wan ban pyllait, un pyllait ïa phi. Te ju la dep thoh, haba u pyllait, wan ban pyllait da shisha. Bad ka ktien shisha ne ka mut ym don kano jingartatien kein, un pyllait U Jisu ïa ka jingim ka jong phi, ïa ki bor ka pop, ïa ki bor Soitan, ïa ki bor basniew. Un nang pyllait ruh na ki jingchitom jingpang jingïakhraw jong phi. Lah ban long na ka por ba u shait bha ka met ka jong phi ruh, U Trai un rah ka jingkhiah kein ïa ka jingim ka jong phi. U Trai u ju ïehnoh da ngin phai sha u. Ngi lah ban peit don ki paralok jong ngi kiba ngi la ïakynduh, ngi ithuh ïa ki na ki bahaïing jong ngi, kiba kawei ka por ki long kiwei pat ki briew ka jingim kaba rim, kaba la shah theh shikhum ha ki bor ka jingdum, ha ki bor basniew, ki bor i pang shitom, ñiew ñikhraw, ha ki bor la teh ïa ki bha rukom ba ym don shuh ka lad ban lait. Hynrei ki la phai pat sha U Trai Jisu, U Trai la pyllait kein ïa ki. Bad ma phi ruh wat duh jingkyrmen kein, phi kwah sha phin lait, phin lait kein. Nga ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban ïakren phi kumne. Kane ka long ka por kaba dei ban pyrkhat bha ha kine ki sngi khamtam eh, shano kein phin phai, phin phai sha U Blei, phin phai sha ki bor jong ka pyrthei, phin phai sha ki bor ka spah, phin phai sha ki bor kiba kumno kumno ruh kiba phi mut ba kin ai ka jingsuk ka jingkyrmen phi, phin ym lah. Phin ym lah da lei lei ban shem ïa kata kaei kaba phi lah ban ïoh ka jingsuk ha ka mynsiem. Ba U Jisu u la ong kumno, ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong 14 dkhot 27. U ong ba u lah ban ai ta ka jingsuk, ong kaba ka pyrthei ka ai. Ka jingsuk ba ma u ai ka long kaba palat. Hapdeng ki jingshitom, ki jingïaleh, ki jingtynjuh bakhraw, U Jisu napoh jong phi un ai phi ka jingsuk. Kan pynjai ïa ki baroh phar. Ba pyni kein ba ta ka jingsuk kaba U Jisu u ai ka pher na ba ka pyrthei ka ai. Ka pher ba ki jingsngewbha, kita ki jingmlien phi la ngop baroh, phin ban ïoh jingsuk hangta em don. Dei tang ha U Jisu kein. Te na ka bynta ka jong phi baroh kiba ïaid ha ka lynti, ngam tip kumno phi ïaid na ka por. Ka long ka lynti lehse phi ïaid kaba beit, ka long ka lynti phi ïaid kaba kynriang. Te sngewthuh pat ba kumne ka por ba U Blei u dang kren, ïai kren ïa phi khamtam ba kane ka lynti. Bad ïa phi ïaid lynti kiba beit ruh ba phi nang ïaid shakhmat ban jakri U Trai kein. Kumno ong u Paul ba u thoh sha ki bangeit, u pynkynmaw ha ka shithi ba ai nong Korinth, ka lynnong ba 5 dkhot 17, ba U Jisu u lah ban thaw thymmai ïa ka jingim jong u briew ka briew. Ba mano mano ba don ha U Khrist ki lah ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Ba ïa shi Philippi lynnong ba 3 dkhot 13, 14, u ong ba ngin klet noh ïa ba shadien baroh, ngin beh sha pyrshah da ka dak ka jingkhot kaba shaneng jong U Trai. Ne long ka kynta kaba pyrkhat puson bha ba U Blei u la phah U Jisu ban pynim ïa phi, ban pynkhiah ïa phi, ban rah ta ka jingpyllait ïa phi na ki bor jingdum baroh, ban pynjot noh ïa ki bor ka jingdum Soitan, Ki bor ba wan baroh kiba ïaleh jingim ïa phi. To phai ka sha U Trai Jisu ha kane ka sngi. Phai bad duwai na jingduwai. Ong, A Trai Jisu, nga ïohsngew ïa kane ka khubor. Nga tip ka don ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong nga. Nga tip dei ma me ba la pyllait ïa nga. To map ïa ki laitlem. Map ïa ki kam palat jong nga. Sait ïa nga da ka snam me Jisu. Ai ba ka snam me kan sait noh ki pop jong nga baroh phar. Pynkhuid pynkyntai ïa nga da ka snam me Jisu. Nga pdiang ïa me Jisu ha ka mynsiem jong nga kum u nongpynim, u nongsiewspah, U Trai jong nga. Phi shait boi ïa nga lyngba U Mynsiem Bakhuid U Blei jong me. Bad Trai Jisu nga lah ban shakri ban im tang ka burom Blei ka jong me. Trai Jisu, nga duwai na ka por ba men ïarap ïa nga ba nangne shakhmat ngan im noh na ka bynta jong me. Nga ïaid lem bad thymmai ka jong me. Te namar kata kiba pang shitom baroh kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, buh ïa ka kti jaka phi pang shitom. Bad ngan duwai kyrpang na ka bynta jong phi kein. Bad ngan duwai ba U Blei un ai ka jingkhiah kren ïa phi. Ha ka kyrteng U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga duwai ïa ki pynkhiah, A U Blei, ïa kine kiba pang shitom baroh. Ka don dkhot met ïa kiba pang ha kane ka por, ai jingpynkhiah kan wan. Don hapoh hospital ruh ai pynkhiah jong me kan wan. Ngi sem ai pynkhiah jong me kan wan, ko Trai. Ki jingpang ki ngat ha kane ka por, lap dei ka COVID-19, coronavirus. Kane ka jingshitom la bat ïa ki ruh, ki ïoh ïa pyllait na me. Jingpang shimet, jingpang biang khlieh, jingpang dap shadem, jingpang jyrhoh, jingpang ki shkor, jingpang ki khmat, jingpang ka khmut, jingpang ryndang, jingpang dangkro, jingpang TB, jingpang BP, jingpang shini, jingpang ki kti, jingpang ki kjat, jingpang cancer, ki jingpang kiba har rukom bad ka malaria ruh, bad ki jingpang HIV AIDS ruh. Da no brang ko ba jingpang. Ba jingpang baroh nga duh map ha U Trai Jisu. Nga kam lynti ïa ka pynkhiah jong U Blei na ka bynta jong phi. Ba phin ïoh ïa ka jingkhiah kren ha kane ka por, U Trai Jisu. Trai, to map ïa ki, ïa ki kam palat Trai jong ki baroh. Sait na snam me Jisu. Ai ba ka jingpynim jong me kan wan na ka jingim ka jong ki. Ai jingpynkhiah me kan wan na ka jingim ka jong ki. Ai ka jingpyllait me kan wan na ka jingim ka jong ki. Ai kan mad khuid U Blei jong me ïa ki. Ba kin ym duh ka jingkyrmen nangne shakhmat, kine ki jingleh phylla ki jong me ha ïing ïa ki uwei uwei. To Trai ïarap ïa phi, bad to kynmaw ba U Jisu u wan, wan pynjot ïa ka bymman baroh. Bad ha kane ka por, ka bymman jong phi baroh, ki boi nym baroh ba teh ïa phi, ki mynsiem baroh, ki jingpang shitom jingkhrew baroh, la pynpait pynjot noh ha ka kyrteng U Jisu Khrist, ha ka kyrteng U Trai Jisu Khrist, U Trai Jisu. To U Blei kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh pat ha kane ka channel. Bad phi lah ban peit ïa kane ka channel na ka por ka por. U Blei kyrkhu ïa phi. U Trai Jisu Khrist. Amen bad amen. Ïaroh ïa U Trai. Amen.